Shibenta ban penslor bat Aiman siam shushu ya ki kena puli ki bor penya jongka Friendly Academy High Secondary School Umperdong Umdan Ribai District kepala jam ya umamer ba arpos nam haka jing syakri haka kat pratrik nailur kala yo ban pen kuburam ya ki kena school ki bala pas ba haka exam SSLC bat HSSLC kumju haka ni kasingi la don lang ru UMLA ka nongpo uba Meryl Bonds im kum kongsan nalor ka kong S Shila principal kinong hikai kena school bat ki kimi pa UMLA haka jingkran ula pertu ya kanika school na martang hapo ki kendiat senam kanika school kalala ban penmi shibun ki kena ki basat bat ki basyempang haka babun na ki samla puli ki bala pas na kanika school kila yo ban trei hakit na sorkar ba pher bat haki wei pat ki jingtrei jingkata nalor kata ulo ongru bakum kawai na kislam ay jinghikai hakathan umden kanika school kala banle ya kababahatam na kabenta ban kentiu ya kakam puli puthi hapo kanika than what hapdeng shibun ki jing tenju baki bor penyat school kila ha ban man na kabenta ban kentiu ya ka jing nang jingstan bat ban pensa nam ru ya uba friendly money bam kwai hadwar ublei ya ubala pensa nam lingba kanika shlam ay jing nang jingstan Shu ukongsan ula ong baka jingmi ki kena puli ki bapas ba haka exam SSLC but HSSLC kalong ka jing aji kerman ka bakrawi ki nong penya jong ka school but kum ki samla puli ki de benang yai treshitam haki jing puli jongki nang bakin nang la ban kiu shaprang haka ni kasngi UMLA ka nongpo ula pelat ya ka work order ka ba arlak tingka na ka SRWP scheme arhajar arplai do arjar arpsa shiki bor penya jong ka school na kabenta ban sinapan bah yagi kamera kelas. Agano kono gurkom ban ai kublei andre aga ktin pareng tike ong commendable kamot ba kadi ka ba philale ka ba bhatam ban no senyang na ka benta ban kentiu ya ka pule ka puthi aga ne ka dong ban kathan ke jungi kidak kisin ki pausna ki don sibun ki riurang ba ki long kemi ki badon bentah kumno ban kentiu ya kene gadong kathan kumno ban kentiu ya ka long briu man briu kumno ban kentiu ya ka themri bhoi ka bi ki jungi bat ke jalla ke jungi rukum ju ha ke jing yai den ti ke jungi kane ka school kane ka ying ka sem ha ka bala pensanam ya kene ke school aga kerteng ke jong ilet Mr. Friendly Money ubade upa jong kene ke ying ke sem ke jong iba one ke jong ba kas kong deng ter barok kong rit kong du lembat ki bah ying ki bah sem ki jong phi ki bah ki sedang na ke berit ngisung thu ia kejeng yai lenti kejung phi akapor balaseng nengkong nadu ke pratri kumat hajar sau kamlong ke besuk kejeng kejeng yai lenti ban penbiang ia ki kamera kelas ia ki kena ban penbiang ia ketulok ia ki nok hikai kamdi ke besuk tenrei ngisau sarong pan kumbala ban suthu hadu mentah lem dodon kono kejeng kersan kapabiang nakaliang jong sorka ni nakaliang jong phi hila ban penyeng ya kane ke school adu ke higher secondary ban ngelayo nguru ya ke result ya ke performance jong ki kena ki belami nakane ke school ka ba Aiman sim hadu kata congratulations na ka banta jong ki ki balaris priang ya ki ki award kumpakat to kan lengut na pedeng jong phi boleh dang kerpu ye phi kejeng treshitom ke jong phi bat kum juru ye kiwe di kibat hagi snam ki beladem ki belaleng no sedin jongi ki bela le baha ki beladon hagi lai lagi jong ki kam ki jam ki baki ki tre hagi benta bapher ngas ngulung mensim meneh habai principal i pensgau sepang ketu kowe gamat kaba i ong bakalong kum charity te ngasarai ublim nom ino undan rengkat hi kijing kerku kin sawan national den charity begins at home hi kaying kesem ngejung phi kade gbal hikai ye phi nadu manswa
kaman sim ban syakri jadi nak takadau hak jing yai lenti jung phi wat happening jing ki babun jing yai lenti jung phi ban patulun ki kam ni ke school ndrei phim sham la shong thai pirang yan phi penlut naladi kat kebayo nak fees kan nomdap ka pisai na plan ka don ba ke school kan yeng kan yan jadi takadau kalau ki ka ba kum uwi na kinong mikmat ni snow ba ni hab ban phai khmat ban pet ban khmi ngamnut ban ong ban kular bakan longbet te hendrei in persang ban pet ban khmi ye gilat jingaram kano bangila banyaram naga banta ban kersan lane ban ai ye assistant naga banta ke jingya denti ke jungpi kam long ka basuk ban sedang ke school ka long ka ba Indrei hagi tu gipor hagi jing perkat arpeus nem menshwa ngatarai bakalong ngitarai bakalong ka basuk drenda la yaj pat hagi ni kat kendai snem ki bala le ni sngew ba tang ki jing sudah bat kanong idap da ka jing kemen hagi jing shisha ban yo ya ka jing shinya jong ki kimi ki kapa ya baki pa ki kun jong ki bat haga ba nangkong ni sedang ya ka school jingi haga arajar saw how much pratarik bat ni sedang nak kelas nursery hadu klasik nang tangi prosit syakmat ni le matrik hak senam hajar kendai bat hak to kapor ni don ki kena kumba kat laingut bat na pedang jungki kilayo ya ke risol ka babha bat hadin nang tangi dang continue syu ban nang ya syaprang pedang gijing ki babun ni sedang pat ya ke kelas 12 hak snem hajar khatlai hak ba i principal jong ka Ribhoi college ilayarap yangi ni asno lang bat ki lai snem ni mi na Ribhoi college bat ni sedang pat banyo ila ka jong haki higher secondary bat nadu kata snem hajar khatsan ya ka higher secondary result Ompat don haduk kini gisnem ukena ubasyabat lene ke kena ke basyabat bat kalong ke basing tenat iki kena bat kamtam hau ne usnem ubamenta niyo lat ban ai ke jing kublei kini ki kena jungi ki beladon kendai ngut bat ya pas lut bat kila ya sedang ban ya lek jam sekiwe pat ki kerdan jong ke jing pule bat hak history jungi ngisngeo balang bagi jing ki babon rukom ki jing ai mensim jong ki kena ru kalong ko we yingi bat ki kimi ki pa ki basnya yingi bat mentah abangi don khmat jong pi badu kum i MLA jungi ki bun ki jing ki biang kendu hak jing syam jungi hak jing ye lenti jungi hak school kam tam ki no hikai jungi ki badon apdengga ke jing tray met la mensim lalong kumbangi ya tre charity na kabanta ki kun ki ti jong ki ne kimi pa ki bedon lang bat ni hang ne ba ki day ki kena school jungi hi onda ki lapas ya ki kerdan jungi ki baper onda ki la de pule ya ki MA jungi ki BA jungi ki 1 biang ban ai jing hikai bat barok ki ne ki kena ki ba ki no hikai ki bayar wang tu ki day ki kena school jungi